ngai kublai fi we pui baro aga de por haga kerteng ka bathiang tam ka jong Jisu utrai bala yin ngi utrai bala siu spa ngi utrai bala le shibon ki kamba ka jingim ka jongi ba uni utrai bolong ru kpa jingi ba beneng ukpa uba kren ba ukpa uba hikai uba yalam yangi manla gasngi lengba ka ktien ka jong u nganget kum ki khon habangi don ka jinga dai ka bamut ngi kren manla gasngi ladam don jinga dai ta kamut don jinga kren shu para bomdan jikren mdan jinga dai habamdan jinga dai kamut myoy e hiru nakata ka jinga dai namar balad kut kata ka jinga dai ngisngungu bau blai pleng shimla pendekut ya ka jinga dai ka jongi batu haga wei ka por hoi haga jingshisha kala dekut kata ka jinga dai hapeng jongi batu henrei la teng biang ya kata ka jinga dai pat lani la penya sok biang ya kata ka jinga dai da ka bau la pha elo jong khon jong Jesus Christ baleng ba jong u ngiwan pat sha kata ka jinga dai ken badu man ngai ngu yo blai bau kren ya pia ka ni ka sngi lam ba ka ktien ka ba khot ka ktien ka ba im ka jong u bat ngi ai ngu shisha yo blai ba ni ka ri ka jongi ngi rispa plat dagan ni ka ktien ka jong blai ngi sngo na ka sngi ka sngi ya ka ktien ka jong blai la pen yo sngo ba la pen yo sngo na ka sngi ya ka ktien ka jong blai mana kwa ba ngi fi ba ka ktien ka jong blai shisha kam kerdu shu anga ni ka ri ka jongi ngi yo I ka e ka bo blai la le na mar wi plat ni ka ri ka jongi bat open snow in ka ktien ka jong na mar bo kwa an pen em naro man ba ko ka men sim kan jat no nai ba baro ken poi sha ka jingkala ka mamon lanang imi nang ni ta po khana para ngim di osngo than shu ya ka kerteng Jisu sngo ko mangi poi sha ka ri khlau sha ka ri ka ba kenja bangin ri osngo than ni ka ktien ka jong blai nrei ha ka ni ka ri ka jongi ngi osngo ba ngi osngo ka ktien ka jong blai banga sngo ka ni ka wei ba o blai open snow ya ka ktien ka jong la da ngim sha skor ka jing bishar kan long ka ba kham krau yangi ka jing bishar ka jong blai kan long ka ba kham krau yangi na mar ba ula kren ba uyai kren bala da ngile kelot ngile mutlap la da ngile ko mami osngo ka jing bishar ka jong blai kan ban khia yangi kan long ka ba khia kan long shisha ka ba krau nam ta ka jing im ka jongi pangai ngu yu blai ka ni ka sngi habo blai kren sha skor ka ktien ka jong ngi pe ka ni ka por na ka wei ka benta na ka ktien ka jong blai ka ni ka ktien ka ba Jisu u ya kren ba ka ni ka nong Samaria ka babel ke thu ingi fi shem ya ka ni na ka gospel ka jong Yohanes ka no basao ka khat nang tong ter u ya kren ba ka ni ka breu ha ka ni ka pung ha ka ta ka sinong shikhar ong ka ktien ka jong blai bada ba u ya kren ba ka ni ka breu ha ka ta ka ji ya kren gula poi shi ni ka benta ka bu ong ka ni ka khat ka ba arpulai arpsao ong u Jisu kumne Henry ka por ka jab ka long menta ken haba ki no mani blai ki ba shisha ki ni mani yokpa ha ka men sim bat ha ka ba shisha na ba ukpa ru uwat ya ka ba kum kita ban mani u blai ulong men sim bat ka dai kita ki ba mani u ban mani ha ka men sim bat ha ka ba shisha kini ka long ka kentien ka ba utra ya kren ba kini ka breu namar kinong Samaria ki mani yo blai hau tau lom gerazim but ki Jew lani ki Israel ki mani yo blai hau po Jerusalem ki nget bo blai udan ha Jerusalem kini ki nget bo blai udan ha lor tau lom baga jing mani ka jing ki hakamat utrai kala shu dai bitang ka jing mani ka bakin ja dok kata ka jing mani ka bakin ja breu lani ka bashu le tang ban shu pendap yi niam ki rukom utrai wi I ba kata ka jing mani blai plan kala dai tang ka jing mani breu kam dai shu ka jing mani blai ya ka ba Isaiah ru ong I kata ba pibi buram ingatan da kar miang shintur ka ba ka dono jong fi ka jangai na U Jisu I kata ba ka jing mani jong kini ki breu la dai ho lom na dai Jerusalem ka dai tang ka jing pendap ikin niam ki rukom kam dai shu na ka dono na ni da kata ka Mynsiem bakin shakri yo blai u blai ulang o Mynsiem ong U Jisu baruat ya kita ki no mani ka ki bishisha ki ba mani u ha kata ka Mynsiem ba ka ba shisha nginya pule ka ni ka por ya ka tin ka jong blai ka ni ka Mynsiem pi ku mga kran mentan mga ong ba u blai manangi bangin shumani u tang na ka ramyang shintur Ni tang man shu pay lip service ong katin parang ban pay lip service. Ni ban shu kren ba eat blay ni ba shakri blay ni ba le buram blay. Kabaday tang na karmyang shintur kabaday tang na karongpong kabaday tang na kasla. Utray wang ayo I bagajing shakri kalong tang kumta. Wong amman bakan long ha kabakin jado. Man shu pendap yiki program yiki niam yiki rukam. Utray wang bakinong mani ki bishisha kin mani nado ka Mynsiem. Kani kalong ka jingkali yang iro kani ka singi hatong imani yo play. Tang man shpenda program, tang man shulai chiki jesang chiki yang mani, ne tang man shulong kristan, tang man shulong tau reuniam. Try on kamentoy la filong ki reuniam. Maru play de ubrio.
Ublay udah U Mynsiem. Baru kuat bagi kita kinong mani ru ya Shillong ki pamani na U Mynsiem. Banda kata ka Mynsiem ke jong ki baro. Da U Mynsiem ba ko jong ublay. Nginom la ban shakri ublay uba im da ka dok. Nginom la ban shakri ublay uba im tang da ka rongpong. Nginom la ban shakri ublay tang da ka ta ka bangi shupen shabar. Maru ublay ulang U Mynsiem baru kuat ingi mangin shakri u da U Mynsiem jong u. Ki apostol haka sngi Pentecost. Shuai kata ki put U Jisu tang haka do. Henry haka sngi Pentecost. Ya ka balat he no book ya U Mynsiem. Haka jingem ke jongki. Ki sngo tu pleng baga jing shakri blay kam day shoot haka do. Tadeng ta haka bigilet shakano no ke jaka. La ya lami ki do U Mynsiem jong blay. Barhang ta yo i ya ki kamba ke jong blay. Bari ya ka bor ke jong blay la pen pau haki ta ki breu. Bagi ta ki breu ki yu i ka burom ke jong blay. Ka jing shakri ke ni ki sngi. Kalong betang ha ka do ni ha ka niam ka rukom ngim yu i ka bor ka jong blay. Ngim yu i ya kata ka jing pen sle blay ba ka tut kamdan ka jing ta kamdan ka jing pen kendo kamdan ka jing pen kala la ka long ha ta ka dur kamdan jing men toy er am ha khamat jong blay. La ka jing shakri ka jong i shulet ba chu shong ba chu snap shu mi be kom jo ngile jo ba tar khong i mi u ba tar khong na kwa ba nang fi ba ka ta ka jing shakri kam dai ka ba utrai kwa ngi bangin shakri. A bangin shakri shi sha utrai. U Mynsiem bakot. Para bagi ruai nginam ruai tang daga bishpen mi kita ki jinhau na sintor jongi. Ngin ruai U Mynsiem. Ngin ruai ha ka jing champang ru ong ktin ke jong blai. Ngin ruai, ngin mani, but ngin duai U Mynsiem, but ngin duai ru U Mynsiem. Tadeng tang kwa banong ifi utrai u kwa engi. Bangin mani u U Mynsiem. Daga taka Mynsiem baro da U Mynsiem bakot kan. Magtin su blay ong tabo Jisu ong inikintin. Henry ka por ka jab ka long mentaken. Balay ka long menta namar ka ni ka breu ka yo diang U Mynsiem jo blay na U Jisu. U Jisu ong lada pila yo pediang ya taga omi ka bangan ay apa. Panlong ka breu ka bakmentam. Baru ong to ay ka ong ka taga breu. Baru Jisu ay ya ka taga ya ta U Mynsiem haka. Bara baka ni ka breu ka yo diang U Mynsiem lapen pau haka yo Jisu bau dewe. Baka da snong tu menta pleng bau Jisu de blay. Baka da snong tu bau Jisu long Messiah. Na marka ong lada Messiah wan bau Jisu ong utaw ba kran pau ngalong mau. Lapan syaya ta ka khamat ke jongka bat ka ta ka jing shakri ka ba kenja Mynsiem ka sedang nang ta ya ni ka briu na mar bala the no U Mynsiem ko ya ka. Kani ka briu ka ba terkhang ka julet nganget. Sepo ulum geresim malik duai. Lani malik mani hu blay henry kalong terkhang sa. Haduk kani ka klip mat shwa ba kani kenduk U Jisu. Kadi hi ka juk ka briu. Kalet mani Henry ka long hi ka juk ka briu. Kadan ha ka jing penrem, kadan ha ka pop, kadan ha ka ta. Ka jing diau ka Mynsiem ka jingling a jong ka donut jong ka. Kadan ha pren ka jing sosi ka pren ka jing khuslai. Kam yo ai ka jing lai lot. Wat la ka let ban shakri blai ru. How tau lo. Henry Jisu ong i kata. Wang ba ka por ka ja ba ka long menta ken. Haba kita kinong mani blay ki bashisha kin mani yukpa haga Mynsiem ban haga bashisha. Kalong menta ban kanega breu kayo diang ya kata ka menta haga ta kapor. Kayo pediang ya U Jisu, kayo pediang ya ta ka jaga jingem na U Jesus Christ. Pediang ta ka mare shnong. Bagalay ban ya tu ya ka shnong baro kawai. Kala yo ya ka jinglai lot, kala klet ya ka e ka bakalong menshwa. Namar menshua ka shnong ka penram ya ka namar kadon sanbut kita ki tengah ba ya ta ba kaya syong mentaro umde tengah jongka kala klet lut baro kita ka pas ka jongka kala klet lut ki ek baro ka baka jule na ne ka ek baka julong na kala klet ya ka kerteng ba ki shnong ki sin ya ka kala klet lut baro namar ba kala kendu ya U Jesus Christ para ba kala kendu ya U Jesus Christ kakala klek kata ka Mynsiem jongka bagani ka breu kam yat shu da ka do kam yat shu da ka ta ka jing sngo tu breu na ka jing long breu ka jongka kalau yo diang U Mynsiem bat kala klet namar ba kala yo diang U Jesus Christ kalau yo diang U Mynsiem ko jong blai pada duk kata ka sngi kala long jing tau ka bathma gegi barem kala let no hakmi ke jalong ka breu bathma ka mare shunong ban let ya tu ya ka ka baka ka yashem kalet ban ya tu baka yashem U Nongkhryiem U Messiah. Magkwa nang ifi kani ka sngi ka donot jong ka shisha kada kemen hado kata-kata. Bal kada mani utra kada kemen hado kata-kata kada likot lang ikiwe banwan. Bania kendu lang utra ba kata kada ka ba shisha. Lada fila don U Mynsiem ba khot. Jong blai hapo jong pi ka jing mani ka jong fi kam sakut tang hapi. Henry kata ka jing mani ka jong fi
Kalong hado kata-kata ya ka ba pimuhon tang haladi pilai khot lang iki wai ba kiru kinwan lang siya ka jing mani ba makiru kinwan lang siya ka taga jing ito ya Jesus Christ ya utaw walong Nongthymmai Messiah kata ka digi jing syakri balai ban syakri U Mynsiem ba kata ka Mynsiem baro ban ka baar hang ni utrai wong ban syakri ru haka jingshisha manu ba kren mangalong mga ka jingshisha umdan the way pat ka jingshisha udai tang U Jisu balong ka jingshisha ong along mga ka lenti ka jingshisha bat ka jingim de ong ngalong mga ka jingshisha baga ktien ka jong blay ka kran ni ka ta baga jingshisha ka de ka ktien ka jong blay maru Jisu hi udai ktien jong blay kamo kani ka ktien udai U Jisu kani ka ktien udai hi blay kani ka ktien ka de ka bashisha namar ka de ka mon ka jong blay u blay u express ya ka man nga ju leng baga ni ka ktien ka long do baga ni ka ktien utaw ku bolong do u de U Jesus Christ ba U Jisu de u ne ktien ba u ne ktien hi de u blay ka babel ka ong kata na Johannes khatnyo to pen kan tangi ki da ka jingshisha ba ka ktien je me ka long ka jingshisha pen kan tangi ki da ka jingshisha ka ktien ka jong me ka long ka jingshisha ka ktien ka jong blay ka long ka bashisha tadeng ta habang syakri yo blay mde ngin syakri haki niam kirukom haga jingkai brio haga jingkai jono ngin syakri yo blay kat kum kaman ga jong blay ngin syakri yo try kat kum ni ka ktien ga jong ya ka ai ka badan hanging le ka ta ya ka bamdan ngin kan tait no mde bangin pentam ngin penduna ong ga ktien ga jong blay na Deuteronomy saw ga khot ka baar ngim la ban pentam ngim la ban penduna ya ka ai ka bo blay la hukum ya ka ai ka bo blay kwa ya ka ta ka ngin le mereka basungsi kalang babon sin ki jing syakri blay jongi kalong syakri ki niam ki rukom ngi shupen i ki rongpong i shupen i ya kita ki e baro tang shabar utrai wong ngaman ya ka bakum kata ngaman ya ka e ka ba pipin le ba kata kalong ngaman ba pin le e ka man ki jonga utrai nang kar khui fi ka ni ka sngi ka pamenta ai ven syakri utrai ka kum ka ni ka ktien bon sin ngi syakri u blai ka kum ki niam ki rukom balai shu hi kai pateng la pateng de ki brio ka shu ong le kum ta khlem do na ktien ka jong blai ka ba nang fi ka ni ka sngi menta afi syakri u blay syakri kat kum ngani ka ktien utrai u de U Mynsiem ka ba nang fi ba udan ha to ka jaka ka ba fi syakri ba utrai u pediang num pediang ya ta ka syakri ka ba nang fi la da fi syakri u blay shisha da ka ta ka do ka jong fi da ka just to brio ka jong fi de ki nyam ki rukom ki jong fi pim la ban ya khle ro ka jing syakri blay ba de ka ta ka jing syakri ka ba fi ya khle da ki ek jong ngani ka parthai ko ba nang fi la fi syakri u blay syakri thik kat kum ka ktien ka jong blay mdai shu da ka an brio na ni da ka nyam brio na ki ek ba kan do ki ba kan brio na ki ek ba kan parthai nga ko ba nang fi wat ai ba kan ya mix lang ba ka ktien ka jong blay wat ka ta ka jingat ka jong fi wat ai ba ni khle lang ba ka ta ki ka ktien ka jong blay ndai to ai ba ka donot jong fi kan long bi thik kat kum ka ktien jong blay syakri u try haga jingshisha nga ko ba nang fi le da ka ba fitip ka don na kam dan na ktien jong blay ba utrai ong na ong ye pi ban le kata hukum na hukum ye pi ban le kata tang yong ni la pendon brom ye blay ba wong ye kata ngam dei banga kwa kum kata pinkan ma gane abel badukan ki wan ra e ga jingknya ga jongi khamat jong blay abel wan ra ukan wan ra andre ukan wan ra ya kata ka ba blay musim laman namal wan ra ya kata ka ba dei kanda ka idea ga jong ne kata ka jingmot ga jong ne kata ka jing snow ga jong wan ra ya kata ka batam Andri wa abel wan ra kita ka banengkong marubu nengkong yu blai ha kata ka jing mane dei ta bo blai updiang ya to lambrot jong abel ya ka bo pa ya ka ding na beneng mentang ya kata ka jing kenya ga jong Andri ya kita ka jing kenya ke jong ukan u blai uklah kentat bedeng ta udah pitar kwa bang ifi ka ni ka sngi mata bu yu blai nengkong ji im jofi bu ni tin ka jong blai nengkong ha ka ji im ka jong fi lada fi syakri u blai kwa bang ifi syakri rumah rutit Isungo kum belade be syakri belai ka Bible film juk pulih ka ktien juk belai film juk wat bat fisuat ya ke barakhait lang da bala ong de gibril bala ya lam ru le se de kinong yalam ki bamalla ong U Jisu wang la da malla au yalam u malla baro ar kin hap chatliu deng ta ong to ino pi de kinong yalam ki bamalla Pisngo la da kita kinong yalam ki jong fi kim tip ya ka ktien ki de ki bamalla kim pulih ka ktien ki de ki bamalla kim so tho ya ka ktien ki de ki bamalla bala kim ngat ya ne ka ktien ki long ki bamalla au Mynsiem jong blai Ukraine hau Paul ya bu tho ini ki shithi shu Timothi kal nong ka balai ka khat ka basan ka ong ha kita ki sngi ki ba khat do kinon ki bri ka badan ka dur ki jong reu blai ndre ki ba lenno e ka bor jong ka ong nakito paino ong kidon ka dur ki jong reu blai I kum ba sha ka de ka jing syakri blai I kum ba ki de ki syakri blai ndre ki ba lenno ya ka bor jong ka ni ka ktien ka jong blai ki ba lenno ya ka ktien ka jong ka bor ka jong blai
nakiti ke pai no ong trai nakini to pai no makwa banong ifi to pai no nakita kinong yalam ki balong persya ka tin ka jong blai kam shep ting yu trai wanom kmi lan ti ka jingro na ki breo wanom e droi ka jingro ka jong ki namal kata ka jingro ka jong ki ka sa tang ka jingro breo what I within shakri sa haulum ne what I within shakri sa ha Jerusalem ka jing shakri ka basa tang ki nyam ki rukom ne to I within shakri u blai ka kum ka man ka jong blai ha ka Mynsiem ka balong do Mynsiem ba khot ba ka jingshisha ka balong ka kum ka tin ka jong blai Rang ka khui fi ni ka sngi ka mamanta to pet ba to khmi ba yo psha lam ba kla ni sngi kidan ki parlok agi ni sngi ki pha inga Easter happy Easter bagi bu lightly ki peleng ka pelengo inga ka peleng yu kan ni pan ka peleng yu kan ni lightly ki peleng ha ka Easter ngam so tho abang awat igini ki jing tho abang awat igini ki jing batai Easter ka ba mot i peleng ka wan na ka jing mani blai thau peleng ka jing mani blai thau na ka blai thau Easter ka ba punya bam kita ki peleng ha ka ka jing mani wow mas ngusir kai kam don na ka tien Andre lashu infuse lashu anra menta manong bagade ka jing mani blai makwa banong fi utra kwa ingi bangin ki step ta shi sin chi snam utra kwa ingi bangin ki man laga sngi u David Ukraine ka ta shwa bagan mi ka sngi ngan yaro ya me makwa banong fi mdem ngin shamani blai tang ha ka laisin ka sausin ha ka shi snam bolsin ki breu ki le jasang tang por Christmas ki le jasang tang Good Friday bagi sngo kerpang la dia bagi sngo sun U Jisu ki le ban mani you try ha ka ta sngi ap jung ni ki sngo kwa ban le celebrate bo try ha ka sngi Christmas bagi di ki bam ki le kemen ni ki le jasang bagum taro ka sngi ap na ki kwa ban le sngo si pada ka sngi mi par bagi ni le kemen biang na kwa ban fi kanum sakut tang hanta utrai man hiru ya ka bakum kata ka jingrakhi ka jong fi balai sin chi snem ukwa man laga sngi fi shakri nem yu da ka Mynsiem mat ha ka jingshisha trai ka khui fi ni dwai nam ta jong fi ka por mata ni dwai trai ka por ngai go eme go pa ma ai ni ka tien ka ba shisha ka tien ka ba em bala bi ni ki khon ki jome trai kin sngo tho in ka wai baginom la ban mani eme go trai kat ba ki man kin shakri eme go trai ho Mynsiem mat ha ka jingshisha try kin money me ko try na do ka download ka Mynsiem melong blay wa melong blay Mynsiem try kin yo pediang yo Mynsiem ko jame gomba ka ni ka breu ko yo pediang ai ba ki khon jame ro kin yo pediang blay ai ma me ta ka Mynsiem ko ya blay to the me ro try ta ka bor ko ka kin shakri me ro ha ka jingshisha ka gom kin reveal ka tin jame pen play ka kmat ka jong ki khon try bakin money me go try home Mynsiem ba ka jingshisha ba ka jingshisha ka lom tang ka we mdan ar lai jingshisha ka dan tang ka we ba ka ta ka tin ka jame try pen kya iba pang ki sistem ki ba mala ba kan Mynsiem kin kya ba ka ta ki bisha te sha ko ba kan Mynsiem kin light no na ki nyam ki ru kom ba try kin money sho me ha lom na Jerusalem kin money me go try home Mynsiem ba ka jingshisha man me wat ki breu ko bukum kita me kwa ki breu ko bukum kita mani me ngadwa ngkar ko try baro kin light na ki jing te jing khom na kin nyam ki ru kom baro kin long ki breu ki ba light lo ya me ko try ngadwa ngkar ko we ka teng Jisu amen amen try na kar ko fi nong ai bor fi ngin sekindo pat fila an phone fila an wan rushing ni ke jaka inang de no ski ba ar do ski sa jan jok tio bleng kar ko fi ko blai shibun amen